Hmm. Stop rotate device. Halo, perlok. Aslemba klam yo oleh live show tang ba setting mene kalau tang tang naga banga setting aslem na te nagalem jong pi yo sngo ne me ka sound jonga tra comment pi wal aslem ba pi ngaklam yo oleh live show de yo sngo ka sound jonga comment ba yo sngo ma no mar ngam stu sure aslem ba na du macam snam ngayo ngala le live nang ta ngaklam le show te ka mobile du la change nang ta takadaw. So ai ka comment kendiat ki ba yo sngo yo ka sound ke jonga ma amar yo le se mo ngakran nang ni maruai bat pi gi perlok jonga kami yo sngo te mantoi ta na try pi yo sngo ma yo sngo try ma oh hai ta wa yo e ko comment sa ba yo sngo ma na i risis ma ka khule sibon ka jing ai jong pi ka reply la ngelas mo thu te na try ka clear ba ka sound dei ne ka long kumno sa comments la kam clear ru ngan pen clear ma na try ka clear ba ka sound te na kwa ba fi pinyo sngo phai ka sound jong na mar nga balai nga sa ong kom ta ma ki por ba ngale live min shua nga penan kam be tang na kam mobile phone benta pat balai nga le ada ka ne ka ngan pen ye fi mo ni mar ba kadang dei ka first time jong ba ngan le uni fi am uni we nga deng hang ne nga bu hang ne eh udon ma uni tapi pe ja po ki yung ada tax la ban yo ru ye gine ban thit aga dor ga bayu un kini gide gi tiar gi ba phila ban le op no shafi uni de ude wireless microphone ba ban penan kam lada pi shoot video e gum to don arteli don bat receiver de ngala phung po mobile po mobile ngala phung tu receiver don kam chu thep ba yo to chu sei be no ne ni don jing thep hang ne cha su cha sang ne gitu chu cha su thep hang ne ai ne chu thep be hang ne don jaka ban thep be don ini jaka de ide ban thep itu receiver te tu ban phung apo mobile hang to jaka ba cha recharge te nang ta pat jaka ban thep yu tu yikini pan de hang ne atli dan artli te ban yakran arngot kamal abas ba te nga kremius uni wei namar bang tentang marwei te dengan tap no ini ma uni udah ubah yu ngi kam ngangale ado uni namar ba balai ka voice quality dangale ki video namar nga chat shemba ka video hi ka dangi record tang na ka sound jong ka mobile kamlong ka ba clear teng teng mo ka jaka ki balong disturb kum kita ki sound ban control ya kata ka background sound te idan kam ban yuen de pi thiết yu ni bas ra nga thiết yu ni orang persang ni dang menta men suang ngam ngam penan kam re ban le andai menta ngala penan kam yu ban le ru ni
Dia menta ngasngau ka biang hi kan karkom. Dia ka pangkha trai ka sawa trai sepima. Dengan bu no sheu ni. Ada pipi kwa aban thiet yu ni pila ban online na po Flipkart. Haka text jongaru ka video jonga ngalak bu tapi page ki video jongaru ngalak bu. Pila ban thiet nang tu. Ti darem re tang arah hajar nomor sisin te pitit sisin kamot. Layo penan kam em da village jono via kren bat no la la best uni. Ngaru ngathit uni ngalak da page ha suah ban thiet ru. Page ha bau de ban nong kom ma. Ti takadaw masa thì let's say kadang ka disturbance jong ka sound ngan off no menta ya ka namara klem le ya ka voice ya ka background reduction na kam le ti ap khndiat mo ngan off no ya ka fan mas ka shit jing sa ngade ban kini ki itu ki AC baran sani ka dir ngane ti menta ka biang ba ka climate te kam da shit than re ap khndiat mo ngan off ya ka fan nang ba pin yo sngo ha tang atrai fila yus ha te ki comments ki jong phi te fila comment sa kata kom ka ba clear clear bha ngayo ya ka comments ba clear bha na i uh, itu i borsing ma borsing mensong khublei ba borsing ya ki ngabam sana ma nomor ba latip hi bam sana badam ngam ju i ka pen i fi kan ni ka ka ba im kan ni Dapat najrong tang em dai tang ba kala hi tang ba nomor balai ki peni daki yu mo ki peni jubor no ta ndai te lada ka i hok ka de ban stem kum ka jongi situ tang ba ki peni jubor tem la le liai da bam spo pa kala bang nomor bala peni jubor la thiang ru kala thiang e ngabam nomor ba ade brio chalaw ngoj ba te kumno fi uh, do you live on your laptop? How do you live on your laptop? Ngam pat ju persang phi ngadan tang ba long kowe ka long ba ngam dan ya ka net ka ba biang. Ba le live kemudian kam ya ka net ka de ban long wifi maka jaka bang sa mga de kam ngam yo wifi ta ka daw kam biang ba de ka net mo ra biang ka net pat long kam best kan mo su le be ja ka po yu ba yang gumno ini iba sisa so sir you don't have a state phimot ban kali gumno ma nga film so to you don't have a state pikli yang aru ya kan ko iba ngade kano no mo ngam kwa ban you kata mo sorry yang ngan sa batai pi ko ka por la da nila ya kando mat khamat ang la poi silong na magila bun bhagi prolog jonga mo ki ong da poi ha silong saya thu te ka video hi ngam ju ngam kwa ban share kita ki ai ma amar kalong secret nam ta jongi ngap respect ya kata te what om snoi ai an sabatai fi de la don sa sinong de ngala yu sabatai fi your work and you stay asu tu tangai ka jakama tang adan po high tech city po Hyderabad tang kata te yaki secret ki ba yu ngam kwa re ban share than nomor ba am se thu epi ko ko por nomor menta ka long
ayu bha serious bha la dangan share than nomor kat kum ka ayu hi wat om skoi ngan sa batai pi hoi por you don't have a step now sir step ngam so thu pi một ban kli gai cái đây ngà trei bật ngà shong rồi ngà trei teng yang pi bila ya de bam bro la slem bam le live re nomor ba ko we ru ko longa por mo dadan por san ko we ru ko long ba tang man le ki video ru nga wat tam de ba nong ban kan snai ki video kan supan mi no kum tu hap study nga hap le research lihat mo don kam ban hap ayu kan ban page teng teng lora ngapan mi than ki video ki ba kata ki video ru kam long re sabat ko we ru kino kino ki video ki bangi i ba kan ni ka long ka jing yalam bakla ki paj ba ti katang yarap ban pesong thu mar ki kamin point jonga hi ka long ka education bat ka awareness na ban ta ki paj ba kam tam ki badan ki jaka ki ba kham mo da kham tip sai ki bro khot te kat bala hi ngele ban wan ra kita hi ban pesong thu ban batai ka ha ka yu ka jingla ka jonga kan am kwa ban tun yu ki we ngai phia page phia yu ba ki video jonga te page ba ki video jonga ngasim page ki point ki ba lara kan ni ka de ka jing kakta la ne ka yalam bakla mara bang im makane ka riu jongi ngi yo lut bro ki ki ba ngi teng teng sa yalam bakla ling ba ki no ki yu mo ya long kum ta kun ngi nim de kin man ong bangin sa yalam bakla na ini Sahir Sumer. I love watching your channel. God bless you. Ya Piru, Mak Sahir Sumer. Piru penyo ya ka ega babiang yang baga jinglong jingda namu mana jerong nang biang kikam kijam. Perlok le se ngamyo ban puli lut yaki comment jampi. Waram snow ye. Ya. Semua bahaya thok dak khasi ma. Kam song tanat tek na khnang ba kiweru kinya kibayu i kinya sang tho lang kan tho da khasi de pi komen tho da khasi khnang bang ni sang tho lang tho da pareng te khat lang nam ta mo ki wa nang khasi pat kinya le no ni pule ki comments jong pi ngachu advice e fi tom ne le kata chade jing a jing mod jong ini i a ionia lingdo hap follow fi man ngi ma kane gari dei mata ka de ka perthai ka bama ba ngap follow ra dang ya chiro minang ngap follow ngap gino apa ngimi mo gino ngap follow malah dang yang follow kemun kicenge wat ka kayen bro ngap follow ngadang penmi ko to video men ngayo i ma yang ba ka jing ayo ma
Thì larangin follow hi ki rules ke jinge kawan. Ke jinge kawan ke kata ini ke jinge. Apa niat ngan yu ba ke ni ngala sngo kumbang ngala syong tan sepo. Ngan sani ano ano bala type pi mene. Ngala wan le exercise ngala wan yu ngala wan sibun ngala le sibun ki kam. Takadau ko awan song aram makane ke suki sedien. Takadau ni usana tempat ini pila ada pen ini mana ada ini sana. Ini apa ni iman dengan Bambay ini dengan Bambay ini ngatit si pawa ngatrai dang titit mentata lasai wa lut himat lasai dang step mana hable hard working group. Thank you kong kong mukim ngan yo ya gamen ko bakoj bakya ha gejing gamen jang pi kalong ba si ai men sim yang toh u ha ba oi ang bodon ba bu ha ni. If you tu na preng jong pi yang awai gi jaka gi jong pi uslap la sedang na mentah. Dan ba comments la slap nem se jaka jong pi. Sini tempat slap re su jauh kai kum tu malah. Sini berslap berslap ha du berai Jun kum tu Jun Julai te slap. Uh, compare ka full support. I'm not sure what to do. Balai mo na iba compare. Uh, Shillong has started raining now. Thank you. Thank you, Yunia. Yunis mo, Yunis Lingdo, ngalakan mau. Yunis Lingdo ilong ba las dang hi uslap. La dai hi situ, marki kat kum gi jaka mo, dan jaka ki bala slap, ki dan gi jaka ki badang pat slap ru. Di try satu ke jingsit compare mau keruat. Oh, mau keruat. Nah, ini wanyang mo. Is running in mau keruat. Sama keruat telah tip PM ke mau keruat satu mau senram ke adeka jaka mo. What regiment are you? Ini Macdo. What regiment are you? Ngam kwa pan itu regiment jonga. Sorry, ada bang mana? Ada betang latip mo na ida kali syu kata ngalaong ngan sa itu epi ko yo por. Ngan situ. Toh ngan sa itu epi ko yo por. Ini uh, damar lang iong ba the air is very strong now. Asa kadai namar dang dei gimana April malah jan kut sendan ni. Nah terakhir kalau air ka klan ba situ. Ani terkongrut ki umma. Ini Yunis lakli yang ba Yunis 24 years. I don't know kini benta.
24 running 4 complete kan. 24 years running. 24 years running. Lại xong hi stang kat no. Jing sa le la kila kila ngala dei ban song phi. Ada ban song do asnam bin suat tang ba. Sarkar berkam pat pha no kan. Angka tres patre tip su boleh ngale pap ayu ngam tip su kan ba. Angka tres patre nga. Jing sa ngala dan jing mut ban song no ma. Condition jong aga kiong ba kawai kiong ba ka body fitness jong aga long ba biang de ban train pat de ban le ban song no ito kata ru man train tapi tong ba kiong ngan train sa kumbas asnem ye mentale ki la ay kata ru kom te kong train tang ba kam dadan su kata pressure mo kum bin swa mentala long extra te mentale ngala long kum civilian kum ba ong civilian kejing yu jing sale lakut ke jonga tang bagi patre jubor ki ong bab tang biang don kam ku manga mangan don long dei tang manga long kidon ki weiru kidon long dei tang manga kibun ki bidang biang ki pha ban tre na krang ba ngin ngin long kinong ikai ki wei ikini ki bidang wan tamai kum kini ki agani bir ai tu ki bidang wan tamai da ngi mikai ki pat maki se ai kin lain tip em ki ne ki agani bir ki tang soft snap kadi kata hi kadau ka ba ngin hapi kai ki ngin hap nang perstat ya ki mo nomor ngi la long kum kita ki kepala ne kum kita ki men jong ki ini kai ki kum no ban le kum no ba pin yu te kum kata kor kom kan kila nang maki ban yeng lagi jong ki jat kila song thu te ngi la ong khe me le no si yang ya menta hi long kalong kata kor kom ni habi kai ki ban mi pli ka jaka jongi mentale ka long bet saban ong no ngi dadan batasu ki ai ke rokhot ngim da yu la thai ani la thai pi at so snem la running fi kam desu kam ka bakai ban ban nak ni benta takadau ka to nakaliang jong ka sarkari ka dang kwa yang iba ngin le nam ta jong ki kamot ngir ni ko ngoi ka bahai kadai nay naka liang ka jong ali ngala kwa ban nang ni ngala kwa ban sakri no ya ka jaj ben riu ka jaj ben riu mo bang pe po di kasi jong iru dan kap ya ka jaj ben riu bangin pensong thu ngin wala ra kamyo ban puli komen ki jong phi tip bang sa puli hi wat om sngo yai ma tangan puli I don't know user when you are ini chel chel duar ada nih to pim Europe sate bita oke thank you bro thank you bro bar page ma ya ni ka like jong jadi sangi kwa ban mi ban sakri de ya ka ya kai kham tam mo haying mo nai ong than ya ki pat ba la da jing si sangi de ban sakri ni kong na yeng e ban ya ki khon ki kti mei pa ki men ki para ada kong mga bodon ki men ki para ki ba yu hap sneng ya kiru dadon hayeng te dadon men ba